hai ka banga na juang bat ka badon kam kalong bangin ya rengkat bat ka parti bat ngamar tin rengkat bat ka jing kersan kom ka chat pen reu ka bangi phai khamat shoble utau blai bangi sakri ulong blai badon bor paro mano balapan mentor ba ngin job ka jing job ka bamdan mano balapan mentor adali kiran kita ki para MP abagi pen itu ki om yangi deki mau giant killer namar ki om ka bamla banlong ngom tau blai bangi sakri tau blai bangi saya batu amdan ka bae amdan ka bamla ban ngam artatin ada kom ka chat penriu sisa kaya phai khamat shobre bat mangiru kom ki pat nom soksno ya ni da kalanti ru kapade oi kanom long ka basu shibon ki jing rai ngin yai net scam hakin nom ru bat anget scam ru combo play wala pan pa bom don ka don ka bamla rengkat pat kencet beriu ka basyme karai panang ni sukmat ngin ya de kalanti ka bathumai nam atatin kandyak ru pangin yi session pat ya ka burom jong ka dikari ka chat penriu haki bapon ki banta la ka long ka trei ka kta la ka long ka koi ka kya ka pule buthi war kan jinglong jing imhi ka ba ki kini kisi ngas okya shikade ka ba adu adal hiru ki tip shapan kane ka jing hiar jong ka chat penriu ka jongi kiba teng ngam bodon uwei wong kitip bodon pat raksu tong shlong kamal kiam hadu kata kalong ke ka ba ni hap pan yang panyelong kawai pan job ya ka kaching snail kham tham ka batte ka bakom ya ki kon samla ki jongi te bat ka dei ka jing snok tilang jong baro bangin shim ni la ka jong ka jing kit kle kom ki kmi ki paham ni pan de phok ge da jong ka kamra kon samla mau pan don ye ga jing ket kli phede ga lawe jong ka ri ba ka chai pan ri pan ngi ham ni kom ki nong yalam ngin le ga jong ka banta pan yalam da ka lenti ka badai kom bala pun soi brai we tau nong yalam onong yalam ude ta ande ta ku ban shupen I yang ta ga jing chingai rei ban pun long ya kata ka bau uyo I chingai dang ba ban poi sha kata nginginom la klam ka jing snok ti la kom ta ngai hot me we ya philang baro nang ne shakmat ka don ke MBC election ru ka ba phi ka ba don ha jing khang jogi ka MLA election namani don kamru ya ka ban yo nu la kam ban sisa ban penur longken ya kata ka jing chingai don kam ya ka jing kersan ka jong pi iwei met pat mensim ka mau yimle na ka banta ya radi ka VPP kam yang na ka banta tang kita ma ko bangayang banta ni ka por ko MP am dei MP jong tang kita ki kersan yu pra ngadeu MP jong baro wei ka mensim ba kodor ka baha hapo ki lai phun riu tuli ki consultancy te komta na khot ne wer ye philang baro amdei tang ki nong kersan joga VPP rei ma phiru ki wei pan ba pinya don bentalam pat kane ka lenti ka bathmai ka banlong ka jingkar khu ya ka lawei ka shisni ubrem kar khu yagi ubrem kersan bor ya ka ni ka jingya lenti ka jomi khoblei share dar ho